Hangani ka por mentang kwa ban kren ni ka subject nga snow bo try bo ka donut jonga. Bagani ka subject ka long ka badan kam hado kata-kata. Bagani ka subject ka bang kwa ban kren hangani ka singi ka long shapangki long yeng. Shapangki long yeng. Ngai khulai fi we pui baro. Hangani ka por ka bamenta ha ka kerteng ka jong Jesus Christ bat ngai. Habangi ngap ka ni ka khubor hangani ka singi ka bamenta ka na long jingker khu ya pi iwe pi we baro. Nga snowdon hangani ka por ha ka yeng ka jong fi. Kadan bi tangka iu au tangka jingbam ya snowtenat tangka jingya tim ka jing ya tala ka jing bom ya snow tho jing mot ka dan bit tang ka jing ya hala ka dan bit tang ka jing ya mai ka jing ya sho ka jing ya dat ba ka dan bit tang ka huri hura ba ka dan bit tang ka luri lura ba ka dan bit tang kata ka jing bom shong suk ha ka yeng ka jong fi trai ka ba trai mju dap le ka ba le yu ibe ka jing kardo yu ibe ka jing hiran ka dan bit kata ka jing bom ya suk iwe sha trai sneu iwe ki khôn ki shu rit men sim ki khôn ki shu do men sim but ki khôn ki shu yam ki shu nyar ki khôn ki sngosi but dan ap deng jong ki khôn ro kim ju ongi ai ki shu snap but shi kun halade but ki shu pun ro ya kata ka sngosi ha po jong ki kadaw ka long namar ba ka kme ba ukpa kim ju sngo tho jing mot la se kane de ka yeng ka jong phi na ba fim ju sngo tho jing mot ba kawan be tang ka jing ya nia man lagasngi ho shipang filai shipang bat filaya dom shipang ba fi la ya kno iwe shipang filaya sei ya kita ki jing bakla jung iwe bat kawan bai tang kata ka jing bom hon ka jing bom sok bat ka yeng ka jong phi ka long bai ka ba huri hura bat msnotanat hiro dan apeng jong phi piangam snotanat la de ku pa ngam snotanat wan kloi she yeng namar ba tang shuan she yeng ka lawan bai ka jing ya mai ka jing ya sho ka jing ya dat ka lawan be tang ka jing ya tim ka jing ya tala padeng ta don apring ki khon ki ong athaj ban le chayeng na marba tang shupoi heyeng imei ipa ki la ya sho ki la ya dat ki la ya kren ki la ya kenroi bat kam judon ka ka jing suk ka jing kmen kam judon ka ka peace ha ka yeng pesi ka ni ka yeng ka jong phi bat pi kwa ban wan ra ka jing suk pila persang da ka bor breu ka jong phi ban wan ra ka jing suk la da ka de ka kme la ne de kupal ne ki khon Henry kata kampoi syairu ka sakut haju ikum baka nang long words na ka singi ikum baka ying kanang jot but ikum baka nang pat but ikum baka prano sendan hi badeng ta ka khuslai ka mensim ka jongfi ka pang ka donut ka jongfi lada fide ka tengal ne fide ukrem lada fide ki khon ro pi khuslai ba fi sngosi rang kwa banong fi ka ne ka singi ka don ka khubor ka bakmen wala da ka ne ka ying ka jongfi ka long kumtaro Henry ka don ka jinkermen but kumno baka jingsuk kanwan ha ka yeng ke jong fi kata ka jingkali ha ka ne ka sngi ka bamta kumno pin bet ya ka ne ka yeng kumno pin wan ra apat ya ka ne ka yeng ha ka jingsuk ha kwa banong fi da ka bor breu mla da ka bor jongno mla da ka nok ka but la ne da ka nok ka phong la da ka nok ka jingle kanom la ban wan ra ka jingsuk ka yeng ke jong fi kan yo ka jingsuk ka dai tanga we ka lanti baka ta ka long la fi pdiang yo sim ka jingsuk ka yeng ke jong fi Fiong pastor ngi la long kristante pe hang te hai jrong la tho Christ is the head of this family. Christ is the head of this family. The unseen guest at every meal, a silent listener to every conversation. Mo kayeng ki jongi kadai kayeng kristan ngi khot bau Jesu ude ukle jong de kayeng. Christ is the head of this house. The unseen guest at every meal. Mo tho the unseen guest nga Shillong Christ is the head of this house ba ulong pa du guest. Ngam sto ikata kwa badong ifi lada utrai shisha udai ukli jong ka jong fi udai ma u ban san shar ka yeng ka jong fi unum dai u guess ha ka yeng ka jong fi nre udai u host ha ka yeng ka jong fi marka bible ka ong ne ka wai ba u jisu ulong us im joga jingsuk ba u jisu ru udai unong tai ya ka yeng balada utrai tai ka yeng ki minute len ai ki batai ya ka ong ka tin ka jong blai tadeng ta kawin na ka dab wan ra ka huri hura ne ka yeng ka dai na marka yo ka kot ba phi snow bet ba ka duna ka yo ka kot nu pa la ban kamai bha le siu shu di kiat bet ni ka kemir kam nang ban manage ka pisa ka splut put bet te mjudan ka jing dap ha ka yeng ka judan bet ka jing duna ka sakaram ka sha ka babon sa shu shim ram marbam dap ban pendap ya ka jing don kam ta daw la shu shim da ka ram da ka sha klem tip pat kumnon siu pat ya ka ta ka ram ka wei ka financial problem ka bon ra ya ka problem ha ka yeng ka jong fi ka ba ar le se ka la ben long na mar ka jing ya thrai sneo kani ka de ka wei ka jinglong ka ba sneo na ke ba sneo tam ba
ke tengah ke sutrai sniu ba utengah bu tengah ru sutrai sniu ba ya ke tengah kala ban long boro arliang kala ban long tang Shillong ru kan ka lok ka jong fi ka trekam bat kawan miet teng ka bon kam fi sutrai ba bakala ya lek ba no fi sutrai ba bakala don samla fi sutrai wala da kam long kum taru henry fi la shu tharai shi tharai sniu ba ka dei ka balong kum ta ni ma phi ka tengah ru ba phi tharai sniu ba unu tengah jong phi bu don samla bu don girlfriend le bu don affair extramarital affair ba kwa banong fi la da ka don kum kata ka jing tharai sniu nga snow ba ka dei no ban pendam ya kata bat nga kwa banong ifi hagani ka sngi ka yeng kanom yeng lada ka don ka jing ya thrai snio ka yeng da lele ru kanom don ka jing roi lada ka don ka jing ya thrai snio ka wei ka de ka financial issue ka ba ar ka de ka ne ka jing ya thrai snio ka ba lai le se ka la ban long namar ba ka don be ka min sim bitar wei na fi don min sim bitar ne boro ar liang ru fi don min sim bitar ba sien ba kumbakla khandiat la kio be ka jing bitar shakli bala mi ru ki ktien ki balai phojat mla ban tengkan yu thli mla ban kubum yik sentur la kren la ka kren ba hadien bala dep kren ka la pen mong yita gi ba pipi kren bat namar kata ka jing mong ka e than bat ban hil ya kata ka jing mong pila dep pelat mla shu ban set mla shu ban ngot biang ta kawan ra apat ya kata ka contention ne kawan ra apat ya kata ka tension ru ha ka yeng ka sam ka jong pi tading ta kwa banang ifi lada ka long kum kata ka jinglong le sa ki wei pat ki jat jinglong le se ba ki don kita ki wei pa ki issue le se ba email le ne kiao im suk yo to persa ne persa suk ya ka kiao ne yo tao ki wan be kum kita bat ka wan ra ro ka tension ma pi kum le se pi de u shin rang pi haban adjust ya ka kiao bat ya ka lok ka jong fi le ne bat kita ki ken ke jong fi ka juan ra ro kita ki tension namar ba mias ngul thu jingmut namar ba ka huri hura pala kata ka yeng ke jong fi tadi taki bon ki issue le se ka ni ka pon renga kwa banong ifi ka ni ka sngi ka mamenta kwa banong ifi kini ki tension ki wan namar ba sngo bi bo trai dan ha ka yeng ke jong fi ba ki tension ki wan mor shaitan uri nong penjat wan bai ban penjat wan bai ban pen pra wan bai ban pendo pendam namar utip ya ka ni ka wai la da ki long yeng ki long sam ki dei ki ba jat ki ba pat ki ba pra ka long yeng long sam la da ka long kum ta ka imlang ka salang kan long bait ka bajat ka bapat ka bapra ka balang ru kan long bait ka balang ka bajat ka bapat ka bapra ka future ru kan long bait kata ka lawai ru kan long bait ka bajat ka bapat ka bapra namar the smallest unit of the society lane ita ikan hon ibarit tam ha kata ka imlang ka salang ka dei be ka long yeng talada ka long yeng ka telot ta ka mut hi ka jat ben riu ka telot kata ka ri hi kan telot ba mdan jinkerman mdan show da ka waipat bangin ya perkat lada kata ka tenrai lana kata ka thammai kata ka rempai ka telot tani ta kwa dong fi ka ni ka sngi ka bamenta pediang yau trai ha ka jing em ka jong fi nga sngo ba udan we breu ka bible ba ta ka teng zakayos oi udan ka spa ka po udan ka jing dan jing em jung am tip na ka e ka daw ka ba ulai wa de jisu le se dan jing suk ayeng le se dan ya ka jing command hayeng ka jong le se ka huri hura be ha ka yeng ka jing em ka jong but dan jing sto ba ka tanga jong le se dan jing sto ba ka ta ki khon ki kti ki jong but de heng ta ba ka don ka jing thli ka donot ka jong ka don ka jing thli ka man sim ka jong but de heng ta ba ulai wat yo jisu christ but not ru ban lek wat kum tu ba direct yo jisu namar ba usngo ram yaladi namar ba usngo thu ba udai unong pop usngo thu ba udan ka jing pen ram halade namar ba udai ubreu uba ka imlang ka salang kam sngo tenat bagas imlang ka salang ka da tip ke jinglong ka jong sakyas namar udai uba bam klop bat ubale don bor tadai ta sakyas usngo thu yaladi ba udai bopop na gi bopop ukwa ban yikendu jisu ya lang bau to pat ba ukwa ban yo jisu nre upat ba ukhang u ba un yikendu jisu namar ba ulong ubalengkot karen yeng ba utau pat ba ukhang u ba un yikendu jisu namar hapdeng jung tau pat ba uja lenti hang ta nre usung thu ne ka wei bala da uya lang ba upat ba unum yikendu jisu ba deng ta ba zakias umi no na tau pat ba sedang ban yat marwei ba umare ba umare kham shaprang but hang ta anda bu poi shatai kham sha khamat ukieu how tau ding dombor but ushong ban up you jisu how tau ding dombor ba ukieu tau ding dombor kum ukhna wala dau de officer henry ula penret elri hadu kata-kata wang bangan yo kendo you jisu jagat ba jalong kar ba long mat dep sto taka kerdan jonga ba dep sto kata status jonga kamlele ngan kieu halor new ding ba umare kum khna bu kieu halor tau ding kum khna ret baru up you jisu padeng ta udah penret si sai la dia bu udah up you jisu
Bau Jisu ya ta kalenti ba bau ya ta kalenti u Jisu usung tho ka donot ke jong badan ubreu bawat si sha ya u. Hapadang kita ki hajar ki babot u Jisu ulang fokus tang u ta we ubreu. Maru yo snow ya kata ka jingkang ya kata ka jingyam kata ka donot jong ta ubreu. Bau tau de Zakayas but kat bau dang ya nang ta. Yo snow bau dan u ta ubreu batrang ya u. Ba bau trang ya u. U Jisu ang kwah ba dikendo no breu ba andau lapo yang tau khmiet se jurang bau bau dan Zakayas halor jong tau dieng ba u Jisu ang kumne yo Zakayas tie bau Jisu lapo ya kata ke jaka ula khmiet bolo ula ang hau ko Zakayas to di herno kloi ru na bahakani ke sngi ka day yang bansa haying jong me ngas ngo bang palat kene ke kentien u Jisu ang to herno kloi ko Zakayas mar kene ke sngi ka day yang bansa ha ka ying jong me Fitip nem la fi wat shisha utrai man ban sa tang happy la fi yet shisha utrai fi trang shisha utrai fi kwa shisha utrai ongan wan ban sa ha ka ying jong pi ka mut la da ma pi ko muk pa fi yet yau trai pi trang yau trai la ni ma pi ka kme pi yet yau Jisu pi trang yau Jisu fi sliang yau u Jisu unwan ban shong tang happy ka kme ne tang happy ku pa henre unwan ban shong ha ka ying ka jong fi unwan ban sa ha ka ying ka jong fi hallelujah bagani ka deka ka Khubor ka bakmen ha ka ne ka sgi ba ka babel ki thu tu la herno kloi ru ba ula pdiang sngo bhai u da ka bale kemen bu Jisu ngan ban sa ha ka ying ka jong me oh u Zakayas ula kemen hado kata hoi la dan we ubreu urang ba shispa ya ka bau Jisu kwa ban lech ka yeng ge uni u khang anga shukran nang ne Jisu kala biang ya me la da me kren uni u shakri jonga uni okhia u Zakayas sang ne pat abu Jisu ngan sa ge yeng jeme shim la angom urang ba shispa shukran nang ne kala biang syakran syakhana bat nga nang ne la biang re uda kemen ado kata uda her wut bran natana lord ding bat uda snow ba uda pdiang snow ba ya uda ka bale kemen bat de eng tak tin jumlai ong haba kila yu kata te kila kren knyom bat kide ong ulai hapo ka yeng ban thia basa bat ubriu bapop kibriu kila ong ta kumno bom ni Jisu ulai ka yeng ke jong bapop kumno ulai thia basa kumno ulai sa kata ka yeng jong ne bapop kisngo thu bakla yo Jisu namaru Jisu klamwan na kamantagi batagi basngo hok rewan na kita gi bawat yo na kamantagi tagi bapop bawang ngan wan sa ka yeng jome bapop bagan wan ban thia basa haying jome bat ngan wan ban shong ha ka yeng ge jong me bat ngasutana yang ne anda bo Jisu kren ne Zakayas uda kala ga bamut shisha baru ong hakmi ka basiteng na tagi eki jong angan ai no haki baduk baladang ala shim klop ya ke eru na uno ya ke bangala mudoi lam ler ngan siu pat sausha ukala ka bamut shisha Zakayas habo Jisu ongan wan ban shong ha ka yeng ge jome uda kala bamut shisha Zakayas usung thu ba ulang unong pop bat haba u Jisu ongan wan ban sa ka yeng jeme uda kala ka ba mut shisha bat shisha u u Jisu ka donot jong Zakayas ba u Jisu ong ne gawai u Jisu to lo ong ka ne ka sgi ka jing pen kala wan ne ka yeng namar uru ulang kon jo Abraham u Jisu uda pen bana ka ne ong ha ne ka sgi ka jing pen kala wan ha ne ka yeng ba fitem nam la da fi khat shisha fi trang sha u trai wan ban sa ha ka yeng jong fi u Jisu umdei tang bon shulong ges ne ulang u hos ulang sha u trai jong ka yeng ka kwan pule ka ne ka por na ka proverb arpu sa ka ne ka khat ka balai ka babel ka angkum ne da ka jing start la te ya ka yeng ba da ka jing shempang la pen scam ya ka u Zakayas u dei breu ba start umdei tang ba start ka baken jado u dei officer baken jado u dei ba start rei ulang ru ba start ka baken jaman sim ba dei heng ta na mar ba ulang u ba start la teipat ya ka yeng ge jang u na maru Jisu u kularu ong ha ka sngi ge jing pen kalawan ha ka yeng ba dei ta ka babel ka ong ne da ka jing start la te ya ka yeng ba da ka jing shempang la pen scam ya ka wanum persyang pen scam hi daga bor breu ke jong fi na daga bor spa ke jong fi na daga bor pisa ke jong fi na daga bor ke ikter ke jong fi shu tan ju bor na fi pen bet ju bor le shu kun ju bor fi namla la no ru Ndai ta kwa ban fi ke ne sngi ke ban ta utrai kwa ban kar khu ye ne ke yeng ke jong fi ha ka babel ka dan shibun ki long yeng ye ke ba ki la yo ye ke jing kar khu ka yeng ke jong Cornelius ke yeng ke ba reu blai ba Petros rung ha ke yeng jong Cornelius ki lo priang yo men sim ba khoi ba ke ne ke yeng ke jong ka yo ye ke jing penem ba ka no ke jing teli Cornelius ba ka tanga jong ki khon ju ki long shitli ba om tang ka ne ke yeng rewat kita ki para marjan mar pa ki la wan lang ta ki perlok ki berjor ki la wan lang ha ka yeng ke jong Cornelius pamakiru kilio pediang lang ya umen sim bakoi
Ka Bible ka ong ko ni ladangi pulian ka Proberb ka balai ka kat ka balai pulai ka ong ka jingtim utrai ka dan ha ka ying ubaman Henry ka jingker khu ya ka jaka shong ubahak ka jingtim kan dan be ha ka ying ka jong baman marubaman shimlawan man ker khu ubaman wan be bantim Henry habangi kat yo jisu habangi kat yo try ka ying jong fi kan long ka bala ker khu namar ka kam ka jong blai ka dei be ban ker khu mdei ban tim mdei ban penrem mdei ban penjat soi tan ka kam ka jong ka long ba unluti ban penyap ban penjat ong ka tien ka jong blai tading ta ka ying jong Cornelius ka yo jing penem ka ying ka jong Zacchaeus ka yo jing penem pagdon ka ying ru jong unong abbendi haba ula kala ka bamut haga daga mit haba Paul ba Silas kilayalap ya ka gospel hapo Philippi une unong abbendi haga jika ula di bendung ban penyap ila di ula pediang yau Jisu haga daga mit but tang mau uyo jing penem mereka ying ka jong baro ki yo jing penem balai ka yo jing penem namar ba une ukpa upediang yau Jesus Christ ngasngo ka ni ka por ka menta lada ma pi ukpa fi de clear jong ka yeng lada pi pediang yau trai lada fi pediang yau Jesus ko munong penem jong fi ba utrai unum wan tang hafi nre unwan ha ka yeng ka jong fi ki kon jong fi kan long ba reu blai ka yeng ka jong fi kan long ba suk ka yeng jong fi kan long ba dap ka yeng jong fi kan long ba kerhai ka yeng ka jong fi kan long shisha ka yeng ka ba dap da ka jinker khu blai ko abang fi kum ka kemi kum kupat ai fi long shitli bar ka babel ka ong ka ta la dau try te ka yeng ki minot len ai ki batay ka la dau try te ka yeng am minot len ai kum pi minot mut pi tre shitam len ai man tay ka ta ka yeng ka babel ka ong ka ta ba ka yeng ka jong ba hak ka ta ka yeng kan pho ka yeng ka jong ba hak ka ta ka yeng kan pho ta ai ba ka yeng jong fi aba fi phai chu try fi kala ka mut fi kala long hak ba fi hak hau try ba fi long ba hak ka yeng jong fi kan pho ki kon jong fi kan pho ha ka jing try jing sta jong ki na ka jing pule ka jong ki ha ka long yeng ka long sam ka jong ki ha ka no ka benta fin i be ka jing pho ka jong try ka long yeng ka jong fi tani dang sngo ka ni ka por bo try kwa pen klan ki long yeng ka jong i ka nyok ka to ka iu au ka nyok ka to ka berbeu berbau no i to ki ki kerku kerkau no i ke bakum kita ba pediang ya utrai ha ka jing em ka jong fi ba chi sien ba fi pediang utrai on restore ya ka yo ka kot ke jong fi on restore ya ka ta ka huri hura ha ka yeng ke jong fi on restore ya ka ta ka jing ya thrice new ke jong fi on restore ya ka ta ka relationship ke jong fi ban ngai utrai on pen bahapat utrai on pen itnat pat but on restore if you utrai fi nomlong ba bitar marbon sien ke babel ka bitar wala pop padai ba ka singi kan sep no ma klem ka ta ka jing sop rebon sien la bitar ba ha ba bitar la le pop ba ha ba la le pop da sep ka singiru dang sa bi ha ka ta ka jing bitar klem ka jing ya ma tadeng tanga sngo bo try un transform in ka yeng jong fi try pen ka lai ka yeng jong fi na do mta ka ski ka yeng jong fi kan long ka shlei da ka jingker khu ka kamai ka ji jong fi kan biang kan bit na mar ha ba pia tli am ka babel ka ong ka ta la da ma pi ukpa ba ka kami fi long ka wei na kwa un puli ni ka de khat na stunat Eklesiastis ka basaw ni ka de khat ka ba khandai ka ong la ka ba arngot ban ya ka ba wei briu namar ki don ka nong ba bha ya ka jing trei ki jong ki la arngot ban ya ka wei briu namar ka don ka nong ba bha ha ka ta ka jing trei ki jong ki ka babel ka ong hang ne namar la da ki ur wei un kli yo lo lok recorded yuta uba mar wei haba ur bad dan mano ban kli u ka mot la da pi don arngot ba kam tam ma pi shitinga la da pi bi long bi ka jo ka jing mut ka jo ka men sim ka jo ka jing parkhat pia mir jing mut sham le ke pia tli lang ha ke barakhat la da ur phin yeng la da ur nganget phin job pat ndai ba pi ur pi kalan sundan hangta ba ka babel ka ong ni pat la da arngut ki thia lang ti ki saat nrei kum no wei breu la ban saat badeng tala da don arngut ka don ka jing saat ya ka yeng ka don ka warm tha ka yeng ka jong fi badaba ka khin ju blek ong la da arngut ki thia lang ka mot ndai tang ba ya thia jing thia anrei haba ya long shim men sim ha ka ta ka jing ka don ka jing saat ya ka yeng ka sam ka jong fi what ka jing saat ma pi arngut ro ka don ka warm kam dai shu ka balong kam dai shu ka ta ka jing ya dai ka ba paja anrei haba piatli ka jing ya dai ka jong fi ka long ka bas ong ka tin ka jong blai balada uno u bre u job no yauta ba marwei arngut kin yang yale yauta but ya utlai ubalai bot omla ban pendekut shen pi nagata ka jingdon arngut ke jongfi umdan bala ban yale persya fi but ngasungu tenat hang ni ka tin ke jong blai ka ong rada arngut kin yang yale yauta but ya utlai ubalai bot omla ban pendekut shen we ni utlai ubalai rada pi arngut pi atli udan utlai balai ba utau du balai
utalai ubalai udai ublai badai ma bo numla ban pendekut no shen mla ban pendekut kumtu lada ublai udan hapdeng jong kata ka jinga dai ke jong fi balada ublai udan ha ka yeng ke jong fi kwa ban karkhu ni ka yeng ke jong fi kan ka sngi ke bomanta ngai ka yeng ke jong fi kan long ka yeng ke basuk long ka yeng ke bakaman adu mta ka sngi ka yeng jong fi kan pho ka boram ke jong blai ha ka yeng ke jong fi kan don shibon ki chicken show bo try un sneng ye ta ki khajna jong baman ba ka yeng jong fi kan yeng ka yeng ke jong fi ni i sha ya ka jing karkhu ke jong blai ba adu mta ka sngi lada fi pilai adom lada fi don pedeng jong fi ya kran chu la bun snam te fi le men le pi atia la ka jong fi shu ya don ha yeng re ka ta ka jinga dai ka la kot kwa banong ifi restore no biang ni kecil ya pan map ya penret se ya penret balai ngakwa banong ifi balai fin ya pen mar kamdan jimentoi ban sarong kamdan jimentoi ban ya pen kadebe tang ka loss sudah kadebe tang ka jingdo sudah ya kren no ya suk no ya bahan no mal traru la janwan ngakwa banong ifi tadeng ta ngai utrain karkhu ifi kan ga sngi ngakwa ban dwai bang ngai utrain restore ke yang ka sam ga jong fi ngai dwai try ni ka por mentang awan ko konrat bangada kren ni ka jing suk aka yeng jog ni ki khon ki jame kita ki huri hura ki badan ki au try ngi ko konrat kita kin ja kin dam kata ka jing mai ka jing tim ka jing tla baro ka ni ka bor jong baman saitan men sange no menta mem dan hak ai ro am le don bor lor ki ni ki long yeng ki jongi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ka ni ka long yeng ka long ka basuk ka ni ka long yeng ka jong fi ka long ka command ka ni ka long yeng ka jong fi ka long ka yeng ka ba pho ka buram ka jong blai bar ha ba fi khat karpat ya Jesus Christ la da fi trang la da fi sliang jisu ka ni ka singi ngan wan ban shong ha ka yeng ka jong fi ngan wan ban sa ha ka yeng ka jong fi ngan wan menta ka singi bat ka jing suk ka jong ka long ka yeng ka jong fi ong try ba ka ni ka yeng ka jong fi kan long ka yeng ka ba em na mar ka jing penem ka wan ha ka ni ka yeng ong try ka ni ka singi na mar ba pi trang ya try ba ngan nget u jisu u dai us im ka jing suk ka jong try kan long ka yeng ka jong fi nom ta ka singi fin pa ho aka yo ka kat ha ka trai ka ta ha ka suk ka kemen ha ki ek baro ngi i ba utra unda karkhu ye fi ba ka ni ka yeng jong fi kan da karoi na mar du tulai u balai u dan ha ka yeng ka jong fi u balong u blai ba ngada dwai nga karkhu ye fi ka ni ka singi ka ba menta ha ka kerteng ka jong jisu ka jing suk ka jing kemen ka jing ba kan wan na du menta na mar fi trang ye trai karkhu ye fi ka teng jisu amen ba amen nget ba ka yeng ka jong i kan long ka ba kemen na du menta ka yeng ka jong fi kan long ru ka ba pa ho kan long ka ba dap shisha da u men sem ba kho ngin dwai nam ta jong fi ba ngin ye kershan ye fi pila ro ban wan chen ni ka office jing ye ban kran chi sho la da ki yeng ki jong fi ki long kum ta ko no ban tai shi sho ye ki trai nang kar khu ngin sai sham pa ka blai shi bun amen